Kuli bi baro sakani ga wi ga jingkop khwai do kha kaba ans pulong ha ka khalai trik nai ba khnai ar jar apsan kata la si sai jan ti asngap ha gi parlok rawan hadin ba ki parlok jungi ki ba na po wes kasil ki lapan senge ya kati ki jingkop khwai do kha po pom pharnai ti wan num du jingkermen ka don kani ga jingkop khwai do kha kaba ans pulong ha po marbari fishing pond ha po melim marbanyang but kador jong kani ga tiket jingkop khwai apo melim kandi tang khatsan spa tangka shiruyang lani wi khwai bat kapor khwai kandi na du khandai bije step adu lai bije janmit bat ka price na ko banta gi nongjok kanung kumni first price kandi rulang second price lailak third price kandi shilak sanpho bat consolation price ngadu bankong hadu ubah new undang yo mar shilak tangka ka babi iwe hadu new undang yo Banukong unyo lai pojar uba ar pojar uba lai hadu uba nyau unang yo mar shipo hajar bat ka consolation price si pade iwe hadu shipo unang yo mar san hajar tangka sngap ha nakbenta jong ki pat ba pade ha kati ka sngi ka bade ka khalai trik nai ba khnai ajar opsan nakbenta jing yeshim benta shirhem jungpi ha ka jing ya khalai no sip lani kata ka lagi dro nagleng jong kite ginong penyai jong iba lingdo ba di lingdo ba je kurba ba ki parlok kila penbej da ka lagi dro bakin ai shakinong job da ka kali lani ka lokal taksi balada pimtre ya ka lokal taksi ru kila benshim da ka pisa nyolak tengka te ka lokal taksi ru ka de ka badang tip top nadong shadong kila da pikwa ru pej ha kane ka video kalong kumno te wala dangin yo i shapo handai nyu i na shabar bat ki number plate bat ka model te nyu i ba kadang biang nadong shadong te sobha ki parlok baro ki nongpej kai lani ki paj ba deit bani shimata namta ka te kalak kitro namar pun sayo yang ka kali lokal taksi ba phinla ban kamai namta jakpo jungpi ba namta second prize hakala kidro dang yo arlak tangka third prize dang yo da ka scooty nangta ubasau dang yo shilak ubasan san pojar ba nakbenta ka buy ticket jong kalu kidro kan de lai spa shi ticket but san spa arteli ki ticket